kini ki samla esi kemta ki keren tangi kata ke environment rengingi mo ngi jong bali bandon kam wanrah kita ki hotel ki behe sakni ke jela ko ji hato ka jat riulum khasi ko ji kasnuthu ayu ya kata ka spa banwanrah kita ke spa kai kita ke spa ngatrai ka culture ji khasi riulum khasi kam pat priang ya kita ki jingwanra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pen khammet ya ki bri bonabar naga jing khammet kala ban poi ki kam ki basniu bat suki le se ka ri ki kan sakala long mo ke sawanra lani pensulur ya kata ka sex industry ka ban long ko bolong ki wei pat ki ri haga perthei ka banon pa ka jing tim yingi kom ga jai men riu la de pipet hi kini ki project ki baga sorkar ka wanrah kumbalong hi ka meghalaya kamdon kami kini ki project ki behe ka meghalaya ka ladei lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ye kari ngidon kam tamban pen bhai ki linti ki singkin but ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka ei ka bangi ngidon ban trwai ki mo kinwan ban shong ha ki ying ki sem ki jim dei bakin wan ra ai ki ying ki sem ju ki ban bakin shong ni baki tourist kin kwa ai gatai kin kwa ban shong ha ki ying ki jungi la kilong ki ying trap la kilong ki ying skum ndai kinwan ban pek itnat ya ga mariang ka bobli lo de ban kurkhul pa tendai ka jing wan ra ka jungi ki project ki behe behe ka dei bakin thawla thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ku jungi ki banabar la dei phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project behe kini ki briu banabar te hangnu nong ban kintiu ki briu ki jingi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing punjan philaban snuthu ya ka kom prakhat jingi nong yalam ki jingi pilar ki nong yalam ji ki don ka ji prakhat ban tei ka jai bri ji ki khon samna ji ngathai kanum runga ka ji mu chukhat ki banwan ra ka casino kanum runga ka ji mu chukhat ki banwan ra ka spa bali ki wan ra ka casino bali ki wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ngi me ki mangi la de me ki pai ba la nam persha te kani ki ka ji mu chukhat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam selea bakin jot ki khon ki ti ki ji ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki kin yo ban mentoi kani kam dei ka ji mentoi ka jai beriu high end tourist company mentoi ka jai ban riu mo ka don ka jingma ka bakhrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ka jingi lani ka jila me khare abro ko wei kala ban kala long ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism dan industry ya ka jela ka jing kabangi ngin numla asu ban pediang ngela iya ka jing job jungkari ngeli iya ka jing ngam jungkari ngeli iya ka jing her jung mariang ka kata ka rukom perkhat jung ke sorkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei ka rukom perkhat ka ban pen mentoy yangi kum ka jap hendri kabangi haban perkhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jap kam tam kum kata ka jap bru tiplay mo don ako don brom kan poi ka por le se ka ba kan wanra ka jing ja burom ka bakhrap baling yong um tanaman ngim Pynshai ye ka sorkar kamnut ban mi shakmat ban ye kren bat ka ike bangila ban iling ba kilap thai khobor kimlong ke ke itrat yangi kum ka ja bri bangi chupriang ban bangi chuhun tikalong ru ka jingi kai ka ja mriu bangi don kam ye kata ka kamai ka kaji ka babyang baro ngi kwa hi ban yo ye ka kamai ka kaji baro hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi ne byang tenrei ngi hab ban kan mauru kum ka jai menriu maka batip riu te play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkhat jing ki bo blei snobha tala do blei snobha ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ye ka jai menriu ka jing tenga kentu ye ka jai menriu jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki kum perkhat yo spa mo dagalinti ka bamdei yo spa nagi kam ki ba sniu ki bangingin trai namar kani kan wan ka jing tim ye ka jai menriu